khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam ka Synjuk ki nongñiah taxi sor bad khapsor ha ka 27 tarik u Kyllalyngkot 2026 ki la leit ban ïakynduh ïa u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, u Bah Vivek Syiem, ha ryngkat ka jingleit ai ïa ka dorkhas sha u. Kane ka jingleit kynduh ka kynhun ka dei hadien ba ka Synjuk ka la ïoh shibun ïa ki jingujor na ki paidbah nongshong kali ba ki don ki nongkamai taxi kiba pyndonkam haban dih ïa u drok bad ïa kiwei ki jingdih pynbuaid ha ka por ba ki dang kamai. Ki nongïalam ka Synjuk ki la ïathuh ruh ba ka shem jingeh ban lap ïa kiba dih drok namar ma ki kim don ïa ki tiar ki tar ban talasi, hynrei lyngba ka jingïarap na ka tnat pulit bad ka jingtrei shitom u SP kan sa lap ïa kum kita kiba pyndonkam ban dih drok. Ki nongïalam ka Synjuk ki la ïathuh ruh ba u SP u la kubur ïa kata bad u la ong sha ka Synjuk ba yn sa pynlong da ka jingtalasi kaba kyndit ïa ki kali ha kine ki taïew ban wan. U Bah Shimlaitlang Rynjah, u Working President, u la ong ba kane ka jingdon ki nongkamai taxi kiba pyndonkam ïa u drok kam long shuh kaba shngaiñ ïa ki paidbah nongshong kali. U kyrmen ruh ba lyngba kane ka jingïakynduh jong ki ïa u SP kan long ka jingmyntoi bad lehse kan pynduna ïa kine ki jait driver kiba dih drok. Na ka liang jong ngi, ngi wan ïakynduh mynta ïa u SP. Ka dei halor ka nongrim kaba ïoh bun complain na ki nongshong kali halor kine ki driver jong ngi, ki ñiah taxi kiba pyndonkam jingdih buaid drugs. Kata kiwei kiwei de kiba ktah, khamtam ha ka por ba ki dang kamai mo. Na ka liang jong ngi kum ka seng ngi la wan ïakynduh ïa i Sir SP. Na ka liang jong i, i kubur ïa kata bad i la ong ruh ngin sa pynlong ka jing surprise checking ïa kine ki taïew ki ban wan. Te ngi ngeit ba da kane ka jingpyrshang jong ngi bad ka ryngkat ka office ne ka office i Sir SP ba nga tharai ngi lah ban kham pynduna khyndiat, khamtam ki tip i teng teng ka jing, ki nongleit nongwan bapli kim shngaiñ haba ki shong ïa kali, haba don kum kine ki driver ki pyndonkam kum kine ki jingdih buaid. Te nga tharai ngi ngeit ba lyngba kane ka jingpyrshang ka jong ngi, ngi lah ban pynduna kane, khamtam ïa kine kiba donkam kine ki jingdih buaid mo. Khlem pep nga tharai. Hooid, haduh mynta ngim pat da shem, hynrei nga tharai kin don beit. Namar phi i wat mynta wat ha ki shnong ki thaw kim shngaiñ shuh. Na ka daw ka jingbun jong kine ki donkam drugs. Te kin don beit kum kita, tang ba long ba ngim pat ïakynduh haduh mynta, kam pat don ka jingcomplain na ka liang ki nongshong kali lane na ka liang ki, ta ki ba ka jah ka tiar ka tar. Hynrei kan don beit, ïa kaei kaba ngim tip kan don beit. Te ha kata ka rukom ta ka daw na ka liang ka seng kmie ka jong ngi la wan ïakynduh mynta ïa SP, nga ong ïa phi mynta ba ngi ngeit ïa kane ka jingpyrshang jong ngi kan lah ban pynduna, kan lah ban pynduna ba kan lah, kan wanrah ka jingshngaiñ beit ïa ki nongleit nongwan. Em, namar ka long ka eh ba kin bishar ïa ki, namar ngim don kata ka kino kino ki tiar ba ngin test. Ha ku don em kita ki la ba dih. Te nga tharai lyngba ka jingchecking lang ha ryngkat office jong i sa, nga tharai kin don ka jingcheck, kata kin sa lap ba pyndonkam. Ba pyndonkam te nga tharai ka office kan sa tip, kan sa leh pyndonkam. Ba kata kan ki na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ka seng ngi wan ban ïakynduh, ban jingkyrshan na ka office jong i sa ba ngi wad kano ka la ka lynti khnang ba ka jingshngaiñ ïa ki nongleit nongwan. Bad ym tang ïa ki nongleit nongwan, ruh teng teng ïa ki briew kiba ïaid ha surok ha lynti syngkien ruh. Teng teng na ka daw ka jingñiah khlem akor jong ki ruh, ka wanrah ïa ka jingmynsaw ïa ki nongleit nongwan. Ym tang ïa ki briew kiba shong hapoh kali, hynrei ki briew kiba ïaid ha lynti ruh ka wanrah ka jingbymshngaiñ. Na office ïong, hooid, khlem pep, khlem pep, khlem pep, namar ba lada u ïoh u briew ba ngi i ba u don kata ka bym i shngaiñ, lehse u lah ban pyndonkam ïa une, ka mut ma ki kin don la ki jingcheck, tip kin. Ba pyndonkam te ka mut ki lah ban leh kane ka katkum ba tip ba dei ban leh. Em, ka jingkyntu jong ngi ki nongshong kali te lehse long lada ki i ba ïoh u ba la long ba la i artatien. Nga tharai ki lah, namar ba khamtam hapoh Shillong ki i man la ki junction ki don ki police traffic. Ki lah ban leit sha ki, ki lah ban tip sha ki. Tang kata ruh la dei kawei ka lad ka lynti ki. Lehse ngam shu ong ka lah ban don, ka lah ban dei sha ka bym don ki police ruh. Ki lah ban shim ïa une u sticker number ba don hapoh ka windshield. Lyngba tang utu ruh ki la lah ban leh ïa. Lada ki isuba ba u dei u pyndonkam.